Kumpai long hi baro di perlong ngila ya shongshit bat ya su kenderu kumju ban ong banya let ban shati shapo polo banya lit football hakanika jingli ka semi final jongka duran cup arjar sao hapringka North East United bat ka Shillong Lajong FC ban hakaju poru baro artli kiniki club ile kairu kidehi ki club kiba nationalisha non isi om ban bagi club mendir eru hari kidehi club ban nationalisha non is ban hakaju poru napo non is United ru ki danhi katukani ki player khasi ban kumjuru na po Shillong Lajong ru ki bon hiru ki player khasi te kumta lara ni kershan ya ka nokono na prengkini aru kabyang bandeiru namar kata kadau baka nika jinya khun semifinal bom tadi ki ba kerorta na prengka North East United baka Shillong Lajong te ki kamsung sheru kumju kan ban i inong kershan ru ki kamya be banyak ba ya kan ka jingle kai mata ban hakaju ko poru pen ya in post ru FCI mata ban FCI ban shapol mishash pulo ban hanging lai iba na do te national ki kali kala yang lantar ki nak benta ki bawan football i shakane ka jaka kan chinis populo nomor ba umran jaka set parking shoe nomor ba kila ya buon plan i ki beri bawan pen ruban ya kata fly sakhiru tang napo ka jiya kani tiket hen ki si bra adab ru ka long shwa palatken ti ngam taning la pe artan hangni apo ka hangni a ken halat nadu rang ne napo la lumjing shai kanika la ben spo polo ban ka ban spo la wani te la khang pulber la bunu entry kan te kumta ban banya stay ru ngam da sokwa anri Australia ban ya kaya ban ngai ibang ne ru kidan gi jika ping parking dai hang to kalak tu ka jika tu pendeng te ha ban phain shwa nang ne kan banyak ban phain nang ne khanang banyak pendeng bang anyo parking no irjong hangne kat brang chan i ngen sedang banya no dak chat ande tira slam parking la labado la labayo opening no sra ki bai tamba ti hangne tat hi la yo ban phai ti hangne la yo chaka pending ru ba biang kan tamba kemo pro ko wi la phia pending hapo rusro ik mkan nyali ban pining don kor ken mo man pining phasha ka sei cha jaka bukham kendong omanya pining plat ha khmat suro ne ha pring suro ik tu kan khanang ba number pat ki ya dentine ki bali pawan ti to ngara ningla pining ka bail jong tu tinga sram ban ya don dak chat ne ter kumbaya ang kini ki pa ki ba ya kwa ban di football ban habnya ya don dak chat ter nang ne hadu ban poisi spo maran polo tienang neru hagi pulikila ya pening i dan kaliba kwa modrung sne kalyang ushim la shashu andri la khang beken rung na kanika lentikan man nang ne habya ya bitno rak kitat tar du ban poispo maran polo hangne pat perlong la po ne po ka jaka bana khmat e bandrung si po jaka madan ne le kai ken ban hangne ru phi ba ki pat ba kila ya bon bhabla e po ne ban long pen khrel pa ban ya le runo si po madan football ken habla po ne preng pat pade i kamda khamnya pat ken hari ka khamklu hi kawin gida kolong ba kajing le ka ngar sedang hadu san steng i ban menta kapor menta ba poi nga ne bede kla san bachi ti kanika khadop bandrung si po madan le ka ru kala pe nadu mne ka ti bon hi pe ba kila yo bandrung si po bar kala kham pinduna ka ne ka jikhamnya hangne sini sapo surok pan ban awa ya nyamenta kini ki dukan basi di jhor di jingde into bro khodru la bon kila sob la span ha
Ti na shikmati li itna dari na shipoti dang long kumju hi. Ti mentakan ini pela dan khadap ini hangni ru bandrung tang na mentaki he ki han surakan hangni ki rupat ba ban nak mentaki rupat ba iti kila dan ki pergi git ba compare kan nak banta bandrung shispo man le kai. Hang ne pat fni ba in ga git i hang ne batho ka ri tang jong ki he ki han ni ta ki VVIP kan man kini ki kali pat ba ne pada ki pasu le ben penjang i shispo jaka parking lot po pulu. Ti hang ne ru ngila bni kini ki nokrsan jong ki klub hang ne lai i ba kini hang ne ru ki nokrsan jong ka Shillong la jong im to dai ban i duna ba ki nokrsan jong ka North East United ban bonsin ngai hi ba ki bon ta ki ba phosap ti la jong surakan bat ba ya kawi ka lama Shillong la jong kat ba ban ong ki nokrsan jong ka North East United i duna ba kin kawi lama le ni ba ken ya phongkin ki jersey ru tama ngaru we hi ba kersan Shillong la jong hi ken hang ne la sedang menwandrung sa ki he ki han ki ba pher ki ba wana shabar jala ki ba na po jala jungi ru kumjo ki ba shoni kali ba ramdor ki ba dan sakin ki security ki nongbon ki babon ti community dang ya rung shapo jakai le ka hi ban setang sipang por hi ru ka jin kai class dang artan ban community he pulit ki he sarkar eru community dang ya puisha sha khani ka jaka community pan mentala po ini po kani ka khardam di ti hangneru ki ba kya lumha khri banya rung shishapo jakai le ka shispo madan molani shispo stadium man boniru ki ba dang yingkai shishabar ibrinya bam jingpam nani ki barang ya aparlog ru kumchu ban dan hiru ki ba kumangaru kumni barang shu yingkai banya ring video ban kumai ruken ti ka ju kaporu bonhiru ki ba shu yingkai kumni khamdi yola sibun ru shispo nomor ba umdan tikela ne yo tiket setia ti kaju por kanika jinya kini tiket ru ki singi ba adab ru kala long ko bishur kai ba ban jo kan ban bonru ki ong ba la shulur tiket ba kaju poru bonru ki ba ya pen pau ka jisung bitar ban ka jisung dia ru kan ba myo ya ta tiket ban kila ya ong ru ba bon ba la shya di black a plat ho ya ta ka jing di tu i ru ngila ya saki ba bon ba di tu i ba kan ka sim taru dai bon bagi ba ya terba di tiket i kum tu ba shispat ka tiket ru gida ya terba di hadu shya jatin ka ko di ki ba di ru ki onong ba shibon ban ki ba thrang ban pet football shi sharu ki ba di sha kita ki ru is football ru ki sung dio hadu ta ta la dan ba shim ka buk ne ban kamlos tia ka ba sukan ban shuale business ik ne ban kalong ki bom la ban piang ban dar daily ba di hai ki break ban bar ki tourist ikan kamera ka jing sneun ban ya ka chala ka jongi ti pelong ang ni pada la khre artat ban li phaino nomor ba kapor mtak la artan san arpho ban kasa stang shpo minute ba kan sedang no kanika jene ka ti bersong sedang ni popular umbong hi nomor ba ngaru order ka tu ban li football ha yang wat prekan shupin po tv nomor ba shanim dan jaka shu ban umyo tiket shu artat hiru ti ka ju por ngi si jakaru gi bon kling ba sarkar ka pun ban ka jen screen hak ba ki pat ba kila banya pitkin hon ke te perok matapan nga apa ini po mulai muri ban hangni po mulai meran he stadium ban hak ju por hangni po jakaru ki
ai ban pe jani ka live telecast kan jani ka jingile ka pring ka shlong lo jong berkano ni United ban bonek tu ki rupai baru ki bam shimla yo tiket dai ban le pe ja pomran pulo te madai ka yo lar kan ban pe komone po Jane screen live ru ban pen ihang ne ban pen ihang ne apo mulai meran he ti ngaru orang ile un persang bandung sisapo khang ban yo iken hado kanu ka longban hado kanu ka itna ban pejene po maran he stadium ru khani ka po ka Jane screen bla bu khapang da ka surkar ban kerkum ka jing tip jonga dinga iba sapo ni huru ki bo na ta sapo golfleng ru ki bo na ta bun bun ki keleng berki keleng keleng district ru ban kenika Jane screen ru hani kumba kapau mutan tai ngai iba ka shai berka ibyang hi ka rukom bu yani ka Jane screen ru I kalong shai kalong clear bate ka itna hiru kumchu ban I hun hi ban ki pedba aniru are la ya dap hi gallery dai pelon ya bun brio hi ba ya wan pen kibra ya book education pa mo la tem number da di bon slam ite kumula I sitom pada de binyo education te isu shit isnga ma pen kira ya bun ba kan ki no wan pit kai te ka itna shirkam da ya bun kumni I barka so shong shit hiru da ya football da ya bun brio kumni kan hari kum mga brio pet maru into te kham so blau khnjat kan ti to ngang ni ban oban shong slam pala rum long shu hi na marbam ta kapol kla ya sha la jan sedang artan hiru ka jele kai ti ngan sedang no arta ban mari no sha yeng ban ba ngan pen football ang no hayer ringkat ban ki hayeng asamiken berkhon haka jing shakan perlong la perkhat ban di ba ngayo ya kanika teken manit pen football sin sepo manan polohi kata ngala pen event live kending ba kanika chunga ya kajing le kai football te wala oi kamda shai plug camera im turu tamba long la shu pen I pre ong live to ban ba ki pedba na kaleng ru ki ba na kithan ka dong e ru kuman la rigidin tan po mobile ru kuman ki la ban peken number ba bon hin po ki channel po ki bar ki app sa po mobile ru kimda aila ban free te ya kanika jile kai ban hapshu subscribe hiru te kumta kan shamjing yashbon te to ngam tang la po hine po uni kulai na rajon jong la jong ne ban anum patsam shu hiru ngan ya no sha chikman ban sei kindu be no khoi pat kapo te tangda ki tikin tien koblish bon